Nagabenta ki khubor baman kasngi pet but subscribe ya u antor new long ki khubor bam ta kasngi kalapoi shu kasngi kapasan jong jing thep kerteng ki kertong yakun MDC election jong ki HADC hadisi office bar ISBT men hagalai phui terek ki kertong shimen ki bakenthup yau MDC ka maulai ba te borlang pathau ula thep kerteng bad ula kermen scam baki pat ba kenjiet biang yau Ula kamru baka executive committee meminta jongka KHADC kala tre kambha kamtam haga jing menjur ki babun ki bil bakongsan ki banyaram haga banang penklan ber ai jingeda ki pat try mulung UMDC berim kalaban mauprem ba Ricky Shulai haga sni tho ding ula pen pau ki jing sngos kem ba unyo ka jing job haga ni ki election ban wan sha KHADC kaban long la arhui terik urimpang Uba Ariki ubade upersa jong MLA ke BJP na South Shillong ba Sanbor Shulai ula syarem tang da khat khandai vote ha ke election hajar khat khandai uni UMDC barim kalaban ula thep kerteng nyala di kum ukertong shimen na laban mau prem hakmat returning officer HISBT ya uba Ariki Shulai la senran da ki pat ba nong kershan bat ki bahaying uba Ariki uyathu kamat ba umi biang ban yakun election kalong haga jing syam jong pat ba ula kular ban kentiu ya ga yo kam yo jam hapeng ki samla lam ba ki kharkhana rin small scale industry jenmit menong wa ka bangiawan ne ban file commission kla biang lot brokai chopo bat ka jing yang jonga mentasi yang ne ka di ka jing kurku ka jing e jong pat ba kumbo pila e kamau hi awarjar ka khandai tang khat khandai but ngaduna la de brem ngadang perkhat de si ki pai ba kinang wat ngan ya tri ka social work ka bangala ban le beladep lang ta ka bakaya kapor ngai pat ki pai ba ki pai khamat susu yang tindala ya pai khamat pai ba tengah tri lam tal andrus nem ngatri mon sobha pat bun ki benta bangadon lang bat ki pai ba ngathai ki nongsong snong joka khatsan laban mo prem ki di ki briu ki bakit bok yang ki bapen sulur ki ba imen si man lakasi haki kam ki ba fair bengia pentulun na kapor sokapor Apoka senang ke jongi tengah sko ban ai kuble yaki bat kalong ka benta ka ba pensulur maki ba saya yang mentah ne sesian bang ya tapi ka nomination bagi pun ka election aduh kat ribut ngarem ngalong confident bari ka di jing e jongki paj ba ka di jing wat jongki dari piong officially nga khamlong MDC shu kumba player saki hendri ho paj ba man la kasni ngalong MDC mentali lan rusnem lesi ka di jing tunjuk bala jrong ba ke bandi kamar ke jongki tebot gidang yo ban kentu susu ya kata kajing mo let's say create of employment ru lingba kini ki small scale industries ka bagila bantung ban penmi apo ki snong ki jongi kimbal pilai la sarkar ngila don ki options ru lapo ka prime Meghalaya ngi don ki benta bun ki benta ki ba nga selok bat kinong snong sate ti kita gidi ki bangan dai ban pai khmat ba bat kawi ka bakam kongsan menta kajing hangtai kalong ba kini kisngi kiliyo ya ki complain ka discouncil kala ai kata ka building bylaws ka batmai bakila ban chim permission laki mdon kam su la po DC tikini bala chim permission la po DC po discouncil kinal asdang te ka yang jongki ki yo sithi padela mudaru padeban khangno sangen oi ka kam ga jongki bamsha ba pimpat chim permission tiki pai ba mentagi sakut apreng yo non ngap ika mudanen ngap ika discouncil haba ka permission kila yo discouncil tikini kidi kijing ka ba ngandayo ya kata ka jingjob ban ngatip bangan yo hi bangan saya selok lang bat kinong kit kam snong bangin ya pai khmat bangin yo kendu ya ka sarkar ban ya penbej khrang ki pai ba akin shai ken from where to take the permission the difficulty is big time khamtam ki bawan lakolong ying ka baduna ki kulmar khli kidi ki benta ki bangi haban perkhat na menta ka imlang salang tikidi ki mat ki ba kongsan ki brang bun sungu play line step plan yo on file ka nomination play indrusnem kumnomi kmat mulai konsensi ladu bangacop option mathia thai yang ne ban num terkam play ba kini ki indrusnem malatrai nam tak mulai konsensi bat ngai start pa ba ladu lai ba ngang malatrai kam malatrai upai ba sa ai ke coba babiang lebih ba ni ka jingjit nam kmat pansalong mengi ba maulai ki songsit ya chu iyo mengi ban codified ki bakan long an ba mata ka long kalat ki jenda khando siap ka tarif kong santam ka ba ha ka jing lo MDC jungi la de bat kimi ki benta de ba de pat constituency upai ba jak song mulai la sakhi ki kam ki bangal la trai wala rang de tangkum MDC ru
dak jing tristom ke jonga dak jing itu itau hapok ka ki office sarkar ki bangadon ki pun ki benta ki banglale nam taban wara ya ka roi ka paru kum MDC hapok snong mola kata di papai ba oli i kamal pengotre Kalau mana kalian juga kalau bah nggak jauh nggak kawai beliau dah jid dengan saya ni kami lepas syakri duduk senam jah kena sebab kena pulai kan tu ya kun ya election jah kena sebab kena pulai but duduk tak senam haduk kan ni ka kenti kan mentah tu nak kalian juga hin don ka mesim syakri ka mesim ban baik ban kemit mulai baik miat nak nak tak bening kong priority juga nak nam tak kerja perion tak stil pak kunjur tak mulai konsihi para koi nama kistu baka mulai konsihi kala he de dan kam gadong armut kinu hikmat la ka jong ke parti bila dan mentau amili nak jong parti MDC nak kalian jenga kum independent candidate tika dong ka jigmen bakrau badaka jisnai ke jong play namar kan kam ngan IT ba play pada skam dak jisnai jong play berkebor jong play ngan kan yo biang sai sin yang bangan syagri pai ba jong mulai konsi ke bidon kam armut kinu hikmat la ka jong ke parti kata ka jingkwa mulai